Haba u bom u la jan bthei te ha ïing ngi. Ani ko kong Bi. Bom aïu ba uta u la jan bthei? U bom kane kein. Nga nang mut ka dang. Oh, phi la wan ne mei? Hooid. Oh, i mei. Nga mut ban ong jingong te mei ïa phi khyndiat. Ong kaei pha mut ban ong? I mei. Nga ong ne te ba nga kwah ban ïathoh shongkurim noh te mei. Ba i paralok jong nga. Ba i ruh i don ka duh ïa ka jingmut. Te phi sngew ïahap mei ïa kata? Wow, wow, wow. Kat kata ka ïathoh. Pha mut tang ka card invitation card ruh da ki phew hajar hap lut. Sa ki bai, bai, bai. Kam long kaba suk ban ïathoh ha ka juk mynta. Mut ban pynlut ïa katu kaba nga la kynshew khyndiat tang ha ka shisngi. Shisien hi ba la ïathoh, lada ym ïoh hi ban khawai ban dawai. Ne leh kmen leh tamasa. Katno ka jingjah burom bad ki briew kin ong kumno ïa ka ïing ka sem jong ngi. Te kumta wat khmih lynti ba phan ïoh briew da kaba ïathoh shongkurim. Wat la kata ruh ka long hi ei ban phan ïathoh. Tang ba pha dei ban ïathoh ha u Naitung. Pha dei u bnai slap. Ki lok ki jor kiba na jngai lei kim wan. Ka lut ruh ka sep ruh ka kham duna te ei. Lem kumta ban ïathoh ha kine ki bnai ba mynta te ym long ei. Tang bai sniang bai syiar ruh ym lah ïoh. Hello. Oi. Oi. Hooid, nga la ïathuh ha i mei ïa katu baroh kaba ngi ïamut ma ngi. Tang ba i mei pat dei ong treh ban pynïathoh namar ba i ong ba bun than ka jinglut bad i lehraiñ em lada im ïoh ban pynlut ha ka rukom kaba dei. Huh, ngin leh kumno shuh hi, da ong i mei phi kumta te. Phi sngew kumno kane? Tip shuh. Nga te ngam sngewlah shuh te ban jngai na phi. Nga la kwah ban ïadon ryngkat noh kan. To kata nga sa shong noh kumto. Sa shu ïathoh na tang ha para jngai jong phi. Ka biang em kumta? Hooid, kata ruh ka biang hi. Small Poison. Oh, Small Poison. Oi, pa. Hawle hangne khun jat, wanrah lang bad utu u kwai ba nga buh hangtu hajrong miej. Shong hangne khun jat, shong. Kim pa u kwai. Oh, khublei khun. Khun. Peit shane mynta phi la heh, phi la samla kumne. Te da kynmaw ïa kane kawei kaba ma nga u kpa nga kren ïa phi. Ba ynda phi la mut ban jied ïa uta u briew uban ri ban sumar ïa phi, da kynmaw khun ba phi dei ban poi da ka burom. Kata ban da ïathoh ha khmat ka duwan ka dupat, ha khmat U Blei. Ym ban ïa poi kha poi man sha khlaw sha btap kumba long ki mrad. Mo khun, da kynmaw bha ïa kane. Pa, kata ka jingong jong phi ka long kaba dei shisha. Bad ngan ym ïaid lyndet da lei lei ruh ïa ki jingsneng jong phi pa. Tang ba, peit shane pa. Shu buh, lada nga poi ïathoh, ngi hap ban ïa ai sha ai dud em pa. Te ngin ïoh naei kan kat kane ka jingduk. Wah, ni khun ruh. Phi khuslai lei ïa kata. Phi shu kohnguh beit ïa kaei ka jingong i papa jong phi. Tang kata ka la biang ïa phi. Pa, la slem kan ba nga mut ban ong ïa phi ba nga la don. Don, don, don aïu kumta? I la don iwei i paralok iba nga ïeit bad sngewtynnat bha ïa i. I dei i para ba duk kum ma ngi hi. Tang ba u long u briew uba don akor don burom. Ngi la don jingmut ban ïashong sah ryngkat noh. Te phi sngewkumno pa ïa kata? Oh, da ka long kumta te ngan sngewkmen shisha shisha. Lashai lashai hi ngan leit ban ïakynduh noh ïa uto u nongpynïathoh. Ba un pynïateh ktien shuwa. Khnang ba kan ym slem ka kam ka jam. Tang ba, ap sha phi pa, peit seh, kat kane ka jingduk jingkyrduh, tang ka bai synjat ruh, in ïoh naei kan pa. Khun, peit shane. Phi long ka khun tipsngi jong nga. Kat ïa kata ka burom kaba phin ïa poi, phi mut kata ngan ym lah seh khun. Wat lada nga dei makna tang u nongbylla ruh, kata ka jingïathoh jong phi te kan ïaid beit shakhmat. Wat ym kynran dien shuh, shisien ba nga la ong ma nga kan ïaid beit. Mo khun, phi wat khuslai, ngan kit ma nga lai bor barit jong nga. O da ka long kumta te nga sngewtynnat eh. Khublei shibun pa. Tang ba kynmaw pa, ym bit ban buh bynta da ka nongrim ïing jong ngi tang na ka bynta ka jingïathoh jong nga. Khun, nga da sngew phuh phuh mat shisha ba ngan ïoh khun kum ma phi, kaba sngewthuh ïa ka khia ka shon jong ka ïing ka sem. Ïa kata te phi wat khuslai ei ei ruh em khun. Nga tip ma nga kumno ba ngan leh. Bad lashai lashai hi ngan ïakynduh noh utu u nongpynïathoh ban pynïateh ktien shuwa noh ïa phi. Te khublei shibun pa. Na ka liang jong i paralok jong nga ruh, ngi ïa shaniah beit ha ka jingpynïaid jong phi kan pa. To kata phi wat khuslai ïa kita kiei kiei baroh, nga la tip hi ma nga bad nga la sngewthuh lut ma nga naduh sha dong. Te ïa noh rung noh sha ïing ïa. Ïa khun. Oh, ki dang ïa plie ïing na kita. Oh, ne, shong shuwa. Kata ka wan pynïathoh briew jan baroh shi sngi hi. Oh, ne. Tip ki ai pynbud burom aïu ïa nga. Te ïa. Oh, dei kane tang ka kat suda ta. Ne pat. Oh. Mut tang ne soh. Ar heli lai heli. Wah, wah, wah. Ka jingkhapnap la ïathoh heh katto katto ruh ïa kat ïa nga u nongïarap ban pynïathoh ïa ki, ki ai tang ne soh. Lai heli saw heli. Ta ka long kumne te. Nangne shakhmat te ka la bha ïa nga ba ngan buh ne oh noh da ka dor. Shijur katta, shijur katta, namar ka bai leit ka bai wan ka la rem. Lym kumta te ngin bam da ei ko, ngi kiba kit ba bah ïa kane ka kam ka jam. Mano ong da, ale, ale, rung. Plie ka ïing. Oh, khublei, khublei, khublei. Oh, di. Oh, di, khublei. Uncle Drop. Oh, khublei. Khublei. Te, shong, shong. Te, phi wan donkam ne? Hooid, kan nga wan donkam ïa phi, nga wan pynkynmaw ïa kato ka kam jong i khun jong nga te. Kato ka kam te, kato kaba phi hi phi la dep pynïateh ktien naduh tu bnai ba khyndai ïa ka khun jong nga. Oh, shisha mo. Ani, don bok phi wan kumne. Hynrei te ba bun kam. Peit nga mynta mynta dang shu poi ïing tang ka jan kane ruh ym pat ïoh law ra. Dang shu wan pynïathoh sha kita ki thaiñ Nongshrah shito. Te lashai hap leit biang ban pynïathoh ki wan khot ki briew sha te ki thaiñ Nongshriew. Ka bha phi wan pynkynmaw. Te katno tarik kumto? Oh, kato te dei 22 tarik phi. Oh, shisha 22 tarik mo. To kata, la biang mynta. Ha kato ka sngi te sa ïakynduh beit sha ïing ïathoh hi kan mo. To kata. Khublei shibun eh, nga ruh ngan ïaid noh namar ba nga hap leit pyntip lang ïa ba ïing ba sem ruh ba kin wan don bynta lang ban ïa dih sha dih dud ha kato ka sngi ïathoh mo. To. To, to, khublei shibun. To, to. Ngan ïaid noh mo. Ai, to, to, to. Ko Dubi. Oi, oi, phi don ha ïing? Hooid, nga don ha ïing. Rung, rung, rung. Rung, shong, shong, shong. Shong, shong tu, shong tu. Ani. Nangta uncle, phi mut ban leit donkam ne phi wan khnang hangne? Eh, nga wan khnang shane ruh ban wan khot ïa phi. Ha ka 22 tarik ka khun jong nga kan ïathoh shongkurim. Te ngi khlem ïa khawai heh, khlem ïa leh kino ki rong ki tamasa ei. Ngi shu ïa wer ïa phi kum marjan marpa ryngkat bad ki bahaïing bahasem. Ba phi la tip ka pyrthei jynjar mynta lei, pyrthei rem. Ngi ïoh na ei ngi kiba duk ba suk. Te na kata ruh ka kong sha ei. Sa wan ïalam lang ïa i ruh mo. Namar ïa i ruh ngi donkam hi ba in don lang bad ngi. Oh, kumta mo. Ni sngewtynnat shisha phi. Ngan sa ong lang ïa i kong kong, i toilet. Ngin sa ïa wan lang mo. To, to, kata, sa dei wan khnang ho. Sa ïa wan ha tu ka jaka ba pynïathoh ha por 2 baje. Te nga ruh mynta kumne nga kyrkieh nga bun kam. Nga nang ïaid noh nga namar nga dang hap khot lang sa kine ki por por jong mo. To khublei shibun. To, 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 khublei. Khie leit suk ta. Mo. Hooid, to, to. Oh, la ïa poi nat. More poison. And bep sa myngken. Te na ka liang jong nga, small poison la poi ne. Bad na ka liang shynrang, bad Wonder. Ni ma nga kin man ïathoh u Sohmynken Bep. Are, kumno kumta? Katu ka sngi ba pynïateh ktien. Nga i phi phong da ka mo la khmih lynti ba u nongïathoh mynta ka sngi phong da ka suit, da ka boot. Are, tang phniang ri mat khlem ta ra ani. Dom lei lei. Kam jong Blei kan ïaid beit shakhmat. Ka burom jong Blei kan ïaid beit shakhmat. Te ngin ïa sdang noh hi la dei ka por mynta. Te nga kyrpad na ka liang jong pa jong ka kynthei ban ai shi kyntien ar kyntien kum ka ktien lamphrang ha kane ka por. Khublei ïa phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingïathoh jong ka khun jong nga. To na ka liang jong nga u kpa, ngam kot bor shisha ban leh ïa kano kano kaba khraw kum ha kaban thied ki jaiñ ki nep kiba rem dor. Te nga tynjuh na ka liang jong i shynrang ruh bapli iba duk, hynrei ka long kaei kaei ka burom na ka bynta jong ki. Bad ha ka jingduk jingkyrduh ruh ki poi sha ka burom. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa duwai lang na ka bynta jong ki khnang ba kin nang ïaid shaphrang ha ka jingim ka lawei ka jong ki, ba kin nang shong prah shong shang. Bad shuwa ba phin ïa leit sha ïing, ynda la kut kane ka jingïathoh, sngewbha ban ïa leit ban ïa dih sha lang hangtei ha kawei ka kamra ba nga la pynkhreh. Wat ïa kyntait ïa ki kyrpad ban jong nga ho. Khublei shibun. Khublei shibun pa jong kynthei, la dep ai ka jingpdiang sngewbha, la ïohsngew hi. Te mynta na ka liang jong nga kum rangbah ba kit ba bah ïa kane ka kam ka jam ka niam ka rukom, kwah ban pynpaw ïa phi ïa ka jingsngewkyndit ka jong nga ba kane ka jingïathoh mynta kaba nyngkong eh kaba ngan shem hapdeng ka jingïaid lynti jong nga kum u nongtrei paidbah ha ki 20 snem. La bun jur, te ki pah jur nga dep pynïathoh hynrei ngam pat ju shem bad ngam pat ju lap kum kane ka jingïathoh kaba kynthei bad shynrang ki kup da ka tap mo. Ka daw ka long ynda nga la shem ba nga la wad shisha, nga sngewthuh ba ka dei ka jingduk. Hynrei ka ai ba ka jingshlur ka jingslan jong phi ban tur ha khmat ka khet ka bishna jong Blei Trai Kynrad. Shim bad ïa ka jingduwai ka phirat ka sneng ka kyntu kum ka jingkyntiew kurim ha khmat U Blei. Ai ba kan long shisha kata ka nuksa ïa kiwei ruh ki khun samla. Wat la da duk ne kyrduh, ka spah ka phew kam lah ban khanglad ïa ka jingthmu babha ka jong phi ban poi sha ka thong jong ka nam bad ka burom kaba ïadei bad ka jingkyntiew kurim. Te nga sngewnguh ruh ïa phi paidbah ba la wan hangne ba phi la ïa synran lang ïa kane ka longïing longsem. Wat la ka long kaba duk bapli bym shym kot bor ban khawai dawai leh rong rah tamasa. Bad tang ki jaiñ ïathoh ruh kim don, hynrei da ka tap tap mo ki wan ban ïathoh. La kloi ban wan synran ïa phi, to U Blei un don un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ruh kumjuh. Te mynta ngan ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad ka duwai ka phirat jong ka jingkyntiew kurim. Mynta ngi la dep ïa kane ka jingleh niam leh rukom kyntiew kurim, kine ki la long, kine ki shijur ki la long shijur bad ki la shynrang la dep ban plie ïa kane ka bill jong i kynthei. Te nga kyrpad ïa phi arngut ban phai sha ki paidbah bad ki paidbah ruh ban ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta jong ki. Kong kong. Ni ka jingitynnad ka jingïathoh jingïakhun jong i Bah Uncle Drop mynnin mo. Hooid keiñ mei, ka itynnad bha ka jingïathoh mo. Ni wat la kim ïoh ma kane kata ka sakti ïathoh ruh ka jingishongkun ishongblei mo kong kong. Hooid keiñ mei, wat lada ngi dih tang da ka sha shipela ruh. Hynrei kaba kongsan te ka dei kaba ki la poi da ka burom keiñ ha khmat U Blei. Hooid keiñ khun, phi ruh da phi bud ïa ka nuksa ka jong ki ban ïathoh ha katu ka rukom te. Ïathoh noh, ïa pynbeit noh bad i paralok jong phi. Ki ong ïathoh mei. Nga te mei ngam lah shuh phi ba ngan ïathoh. Namar ba nga bad ki paralok jong nga ngi la ïashong te mei. Bad la don mynta khyllung ruh kpoh mynta la 3-4 bnai ei tharai. He? Ka mut pha la ïashong pha la armet. Nga nang mut ba phan ïathoh kumba ïathoh kitu ki khynnah. Wow, ka pap. Pha ong pat ban ïathoh don burom ïa lade. Mynta pat. Phi te mei phi ong ïa nga wat ju ïathoh. Naba bun than ka jinglut. Wow, wow, wow. Wow, wow. Tang ïashong pat ïashong ryngkat i khyllung la 4 bnai ha kpoh. Wow, wow, wow. Ba ngan da tip kumne te ngam lah pynïathoh la ka pynïathoh kumba pynïathoh i Bah Uncle Drop. Hooid kong mem, ngi la dang em ïing. Oh kong mem. Oh kong mem. Oh, ïa don ïing ma? Hooid, hooid, rung. Oh, phi dang ïaleh ïa ka? Ni ym tip shuh phi rangbah. Shong, shong, shong. Don bok ba phi wan shane. Nga la sngewkmen phi wan shane. Tang sngi ong rung kai noh ha ïing jong phi. Eh, la jia ïa kong bi hane. Ïing phi nga sngew shuh shuh ba ïa lynti nga ki ko phi hala. Ina kata ka daw nga sa wan rung khnang. Ba jia jia kumno kumno. Ni ko rangbah ngan leh kumno kein. Haba u bom u la jan bthei te ha ïing ngi. Ani ko kong bi. Bom ïa ko ta la ba la jan bthei. U bom kane kein. Nga nang mut ka dang samla, pynban ka la kit bom. Nga mut ban ong kumne te. Ko rangbah, ka dang long ne em ban pynïathoh ïa ki? Balei ko kong bi ym long ban ïathoh? Da long nong nor, da long kumta ruh long hi ban ïathoh. Tang ba hap kha khyllung shuwa kan. Ïathoh pat hadien kan. Bad ïa kata pat ka jingïathoh jong ki, kim ong shuh ruh kan ka wedding. Kim khot shuh ruh ka wedding, ki khot noh da ka old man and old woman marriage. Kaba mut ïathoh tymmen. Ka sum kong bi. Hangta nga kyndit nga peit tang ki khlur u bnai ba shai. Jingmut jingpyrkhat baroh ki heh ha phi ko dur bhabriew.